Sa sisian ngai kublai fi daga kerteng ga bathiang tam ga jong utrai jisu bat nga pdiang so bhai fi sha ga sha skor ga ktien ga jong ublai hagini gi sin kran artli gi badang shudap nga kran ni fish pangki artli gi men siem ki banyale ya ka balang hagini gi singi bakhatduh hagani ga sin ga bamantar ngadan man kran ni ki ege ba deish pangki singi bakhatduh bangan kran ya ka wei ga Pharshi ka ba paunam ka ba kraw bat hakiwi ki ktien kabadai yangi mentah yangi ki bangai mentah hakini ki singi hakini ki senam kadai kabadai kata kadai ka Pharshi jong ki SHIPHEW ki THEI SOTTI aku apin penca skor bhai ka ktien jong ublai namar kadai ka Pharshi kadai ka Pharshi ka badai bat ki singi bakhatduh ngano sisen kadai ka Pharshi ka badai yangi ki Kristan ki ba hakini ki singi ki ba mentah kini ki singi kini ki senam jingi mentah kia dei bakani ka Pharshi bat ka jingi kai ka bangiyo nang ne kan yarap ingi kumno kanda long jingger hu kanda wanra ka jingger hu sisa yangi ya phi la yangaru bakran bakumno ngin pengkre kumki Kristan ani si bakhatduh namar ka jingwan ka jong utrai namar ta ka daw nganom lek kirki eni ka tien jong blai singan kran ar bentai ni ke jingi kai namar ngan kran ka dor jang jingi kai nga kwa bakan dio jingger hu fi kan long jingger hu fi paralot namar fide lada fide haba fide ki bangai fidan kami ga jing hikai aktien chang oblai ken ma fi san ga jing emen sem da aktien chang oblai ga jing long jing chang fi ga kala de da aktien ga jang oblai ha ga jing tre jang mun sem kho chang oblai bat ha ga jing ia ga jang utrai namar ta ga daw ngan ong sai sien ngin ya kran ya ga shia ka Pharshi jang ki SHIPHEW ki THEI SOTTI oblain kur khui fi ban ngan ong sai sien ai ku blai fi da ga kerteng ga bathiang tam jang utrai ya kan ga Pharshi philap ha ka Lendang ga ba arfusan jang gospel jang Matthias nadu ga dukhat ga ba ningkong hadu ga dukhat ga ba khatlai kum ga jinglam prang bat banwan ra sha ga tien jang oblai tangan puli ga dukhat ga ba ningkong bat hading ga tangin saya kran tien jang oblai kong kumne hadu ga dukhat ban rio bat ga dukhat ba khatlai nganum puli lot namar gan jerong ya ga ba mentangan puli tang ga dukhat ga ban rio anda kumta ka hima ki benang kan long kum ki SHIPHEW ki THEI SOTTI ki bahaba ki la sheme ki sharak jangki kelemi ino ay gaban itan yung nong like kurem sangot na ki kilalong gibastat ba sangot gibabiye kita gibabiye haba kila sheme ki sharak jangki kim shim la shimru company ang lambat ki re kita gibastat kila sheme company ang hai ki khulpi jangki lambat ki sharak jangki haba utaw nong like kurem ula pentut kila samthia abaro bat kila yothia re men sitang senyaw lalong kalalong ka jing perta hakmi uwan nong like kurem tumi no ban itan yo dengan ino dekat banyo hadu dekat ka ba khat ar ngin sele ya ka benta ka ba ar lat bat ka ba lai andrai ngan le dekat ba khalai khna ba kan yarap ingi dekat ba khalai kong kumne namar kata to sharai na ba fim tip lemne ga sngilem ne ga por ha ga ba wan ukhon ha ka ba wan ukhon ubrio kan mau para lok kane ke kini ke kane ka Pharshi kadai ga ba utrai jing ukran dala ka jong ka sintur kadai ga Pharshi ngan ang sisen ka ba dei igini ki sngi ki ba khatduh bangin pen kre namar ga jingwan ga jong utrai namar ta ga daw ngan ong sa siwat kum mga syuban ye ga ju ka mga akran nakhmat tiak mantan la fikwa ai ga jing sana ga tien jong lai lai khambon sigi jing hikai fi lai khambon sigi jing hikai a jukran ne fi ba ngan yai kran reidas ngotho pa di kibre ga bakran ga tien jong oblai lai sigi bre ga bakran ga tien jong lai ga batapen iye ga nong rem jong ga tien ga jong u kata kan long ga jing ker hui fi balai ngakran ne kata ngadon ga jing ikli ka ye bang ngakran namar ba baki kumki Kristan nginom sya yalam bakla kum mangadang syukran hagini gijingkran kepada dak banginum sya yalam bakla hagak tien ka jong oblai tongin lai no asya kani kan mau kani ka Pharshi ge de bat ka jingrong no fi ka de ka Pharshi ge ba utra crunch manga jingrong no ka ba arpat ka banga ko pani fine por ka de ka Pharshi ka de ka ba utrai u ring ha ka dor jang ka jinget ho shangkurem lane ka jinge shangkurem jang ki jiu kamot kham tam lei ha ki tu gi spasnam ha ki spasnam namar baki jiu andaki yatho shangkurem fi ka jinge tho shangkurem jang ki jiu ka sedang nado ba ushin rang unong lei kurem ule shaw ya ga kan thei ka balong kanang lei kurem bat ka jinge tho shangkurem jang ki jiu ka sedang nado nang ta ba ule shaw ga nong lei kurem ule alam shga yeng jong khpa nang ta ki sapanda ka jinge tho shangkurem ka sadan ga jinge khawai hangta Dengan ang sa sen ka jinge tho shangkurem jang ki jiu ka sedang nado ba ushin rang ule shaw ya kata ka
ya kata kanong lek kurem nakayeng jong ukpa jong kala ne nakayeng ga jong ka ken mau ka Pharshi ka dei ka be thu ingi tangkum no ba udong lek kurem uli sha ga nong lek kurem but a lot of people ki jingkran ki jonga ki badang sudah bahagi ki banai se kham shakmat khandet ngakran fanga to ka khat saulon nong jong Ioanis ka dkhot ka baneng kong ka ba ar ka balai hang to ha ka ba utra ngot ki kusai ga do no jong phi to nge jau nga to nge jau pa jonga na ba hagi jonga dan bun ki pulet shang ne khat balai ong kum no wang anang la dep ang phun khre cha kai finga sawan shau ba ga bang long nga phi do filaban long ngakran ye ka tu mang ha ka dor jong ga jing khwai shong korim jing ki la da fin pe ye ka tu kanong ga jingman toy la deja ba fim pat pe ye ka tu ga jing hikai to skap hangan ai Singapore kadai ka rukam jeng ki ju bahaba ushin rang ule shau no le kurem ule shau ka nong le kurem wala ki bu ya ka por le singala panong i ka tarik mang ya ka tarik ngabo nong ya ka sngi labu panon shau ha ka tarik ndrei ka jing ka ai ka ba ki rukam ka custom jeng ki ju ka rukam jeng ki ju ka dai ba kim ji thu kat no ba ji on wan de mata ha ka ne ka jing puli fill up ba kini kia up na baru asisi oman kanu roman hari ni Pharshi fill up bau nong lekirem wan hadu sitang senya kadang dai hi gitu kesngi kadang dai hi gitu kejuk katarik tambah hadu jan sitang senya lani sitang senya tamar ta kada ngat ne fine por rekini ki show up ba fill up kini baru aspongut ki show up gi haban show up ba kataro kada yangi para lo ka baganda men sem ngirungi up e ga jwan utrai laga sentur wang ye kata kasni ba ta pom dan betiap wat ki angel jang beneng kim tiap tang ukpa jang ba beneng namar ta kadang onai si sa si sen kin mangir ngi shu up ya ga jing ngi up ya ga jing wan jang utrai to hakani ka Pharshi ngan asi sen fila ba unong le kurem mule shau ya ga no le kurem sitang senya ka sitang senya yangi paralok haka bakin jaman sim yangi kristan ta ka sitang senya ka kran ya ga por ka bampoi perkhat komba utrai ukran to gadukhat bakhat langan pulis sai hisen bakan long jingkerhu ang namar kata to sharai na ba fimtip limne ga sngi limne ga por ha ga bawan ukhon upriyo kata de ga sitang snya ha ga por bampoi perkhat fitip sitang snya ga de ga por ba kibri ki yo thia langai ga de ga por badang wan ka to ga jing yo thia ga ba bang hadu kata ba ka perthai ga kenja be jalang ga yap be jar ha ga bakum kata ka por utran wan ha ga por bangim poi perkhat ngasi sengotonat ega takaktian namor wat mangi kiba ngekran kat ne ga jingwan jong trai kat ne ngekran si bakadu wat mangi dungi nong poi perkhat ya kata ga singi bau trai wan kata ga de ga jingmayan jang ga jingwan shau la ne ga jingwan ro no jong no jong trai lagi jong ki brio oblen kur khui fini ga por nanong sai sen ga ne ga Pharshi ka kran tangkum no bo no la ikruwan shau ya kanong la ikrem ka ba mot u Jesus Christ nan shau yangi ki khon ki jong ha ga singi jong ga jong no bangin sai let cha ga yeng jong ukpa mde shu ane pertahin de ukpa jing ba meng men ye shat kemen in shat kemen philap e ga ta la tho khat khandai nong jong ga kitab jing pen pa para lok ka Pharshi jong ki sipongot ki thei sati ga de ga don kampalat ingi hagini ki singi ba khatdo to pengat peni fina gaktian jong oble tingin le shakmat ngan ai fi south liki mat akhne ge benta ka baneng kong bang hikai south ling ko kapin pencha skor ba pag gaktiam degan ker khui fi ka baneng kong ine kran shiphongot ki thei sotti kan ma ka bab kang shiphongot ki thei sotti fi ka kane ka theu ya baro ki kristan habang ong baro ki kristan ngakwa ban ong fini ko prof finda so thu ba baro ki brio ki bala ai ti laga jang jing im chau Jesus Christ ki bala mat ye ga jing pen kala ga jang blai ki bala da kala ka ba mot shisha bet mo ngaklam kran ya kristan niam ubam nan je de e ba Jesus Christ ba klam pat pedang Jesus Christ so thu ka ta ga jing khapat ka bum jing khar sian bat ga jing im jing ur ko long bat ka perthai kum to sudah bau kam bang ong long kristan ki weli ki kran ka tin ba kham kabam das bihap banang ngalong niam kristan ngilong niam kristan kami kran ni kita pe nganai fir por wat limot banga kran ben wat limot banga hagata garu kam ngan kran be ga jingsha ka nagaktian jong oblay ben re ga jingsha kan pen be kan kerhu kan ajing shaifi kano sisen kini gi sipongot kita sotti ga kran ni kristan ki bro ke badamat ga jing pen em ga jong oblay ngano sisen ngam kran ni tu kristan niam umdon na kan ka thup jong gi sipongot kita sotti namara ta kadao ngakwa ba ni finega por kaktian sotti kakran ya ka jingkhoi fi ganisin kaktian sotti kakran ya ka jingkhoi fi ngi kiran ga jing im breo ang ka sotti ba kamot ka breo ka bampat itu yo breo
kabampat syangkurim kabampat itu hiru ya ubrio lakhat ya kata gabriga SOTTI ba iyo ka bani fini gapor wan ha ka bakan jaman siam kan mau ha baka babu kong SOTTI kamot ide ki brigi ba khoi balas hakiwi kitian balas sat ingi daga snam ka jong Jesus Christ bala map ingi ide ki brigi bala ya mat ega jing map jong oble bar ha ba oble upe ingi da bedang upe kum ki brigi bampat jule pop menno ro tadi kekitin SOTTI kabadon hang ni namar jengi ki Kristan haga bakan jaman sim ngan ong sa jisen ubleu pa ba upe ingi da benang upe ingi kum ki bampat jul epop menno ro namar ka bor ka snam jong Jesus Christ kadon bor ban saj hadu kata namar kata kadau ai ngoi try paralog compare filong human shua compare ngade we men shua kumnongi em ga jing em jingi khlemat ba fi pidang Jesus Christ kata de khlemat bala saj ya fi nga daga snam ga jong Jesus Christ ban ngilong kum ki bampat jul epop menno ro akbat jong oblei obaem kata kadai ka bor jong ga jing saj ka snam ka jong Jesus Christ syam pen kur ine anang sisen hatu fila klab mut hatu fila tikna ba Jesus Christ sudah na ka jing jong fi hatu la khapa chisai fi no mun sim kho jong ble bar hatu fi emru ga jing Kristan ka ba shisha kat kum ka khtian jong ble lada fi em ga jing Kristan lada fila klab mut fila pedang Jesus Christ fi em ga jing Kristan ka ba shisha fi don ha ka ni ka thup jong ki shpongot ki thei SOTTI vlein kur khui fi kai ga ba ar ka bang don man ong ni re ni ka ba ar ka khtian jong ble kong sangot ki ba start ba sangot ki ba bi skap hai gane sangot ki ba start ba sangot ki ba bi ka babel ka khlam ong sao ki ba bi nriu ki ba start ka babel ka khlam ong ar ki ba bi pra ki ba start ka babel ka khlam ong khambun ki ba start ki ba bi ndai ka babel kong san la san marshitang ki ba start ki ba bi fi marshitang hakiwe ki ktian marshitang nakiba ap ya ka jiwan ka jong utrai ki shaino katkum kanega Pharshi sachi sen marshitang nakiba ap ya ka jiwan ka jong utrai ki shaino hakasin jong ka jingrong no katkum kanega Pharshi kata ngakran daga do no jong ka jing snaurit jong baro bat habanga perkhat ede Pharshi kanega de ka ktian ka ba kta yang ka de kanega ktian ba marshitang nakiba ap ya ka jiwan jong utrai ki shaino oh ngari ngakran eta daga do no jong ka jing khnyo ngakran eta daga do no jong ka jing penret namar kata ka de ka kho ka ktian ka jong oblei namar ta ka daw ngak ka bani fine por daga do no ka ba kum no fi ap e ka jingwan jong utrai paralo daga do no ka ba kum no fi ap e ka jingwan jong utrai hatu filapen kre hatu fi em ka jim Kristan ka ba shisha hatu fi em kat kum ka ktian jong oblei ngan ong sai shisien ne fi klam em kum ta ne fi yakhle ba ka parthai o ga de ga por bangin yet yala de ga de ga por ngin yet yala de ga de ga por bangin pe yala de kum ki Kristan hagini si ba khatdo namar kat kum ka ni ga Pharshi marshitang na gi ba kpilan ti ga jingan jong trai ki ba ap e ga jingan jong trai ki ba muddo ro transan rong no eki ki shaino hangnia parthai nganong sisen marshitang gi ba ap ki apa kanu rukom ki shimuddur ki shutharai ki shu antat Fimla ban up ega jangan jeng utra daga ba fish model utra mun rong be yanga daga ba shu anta utra tu un wan shaw yanga daga ba shu tharai utra tu un ma be un isneng parla ka jing pen em jong blai ke daga ba fidadon kata ka jing so scam ka do not ka jing ngau scam ka assurance ka wei de jing ra ge ba pau nam ka ba long jing khu ha ka jing em jang ashimat ka dai tu chura bang ka jingra ke gospel ki bala rimba bala ki spas nam ke jingra bang blessed assurance Jesus is mine ang ngas ngau scam ka jing so sem ko badal don ka jing khublai pa o Jesus Christ de janga kristano ba shisha usang thu kumta phimla ban chu tharai ngimla ban chu antat ngimla ban chu mudur habang iap ke jingwan jang utrai ken ma marshitang ki bastat marshitang ki bupi ke balai Boros pungut ki don syarak kata de besisha boros pungut ki don syarak kan ma paral ka syarak ngan sakran khama po khandiat khama din khandiat ka syarak ka kranega min sim jangi hakimi ki kten mot boros pungut ki de ki bala yo jing pen em ka syarak jang min sim joki ke de ka bala ame namar boros pung di bala SOTTI de mot ki bala mat e ka jing map e ka jang utrai namar kila mat e ka jing map e jang utrai nganong sin kidon syarak kidon ka kata ka mensim ka bala yo mat e ka jing pen em ka jong oblai
Fi ngana sisin. Kide bala ya mat ega jing penem ga jong oblay ka syarak jong mensim ki kide bala me. Kam de syuk badang lep. Lang tapa de kat ba ke ka tien jong oblay gamno. Henry ka ka bayaf ka sedang no ka jing fair jong ki de hang ne ken. Ti ba wala baro ki dan shipa wa baro shifongot ki dan syarak. Mereka sedang ka jing fair jong ki hang ne. Baki ni baro san ki dan syarak. Ki dan syarak. Henry nakini kisangot ki babe kisangot ki bastat ki don kira pniang ki don yo ki pniang Bible kasi kong ki khulpi da fila de Bible English kong oil vessels but ki pniang ki bastat ki don ki pniang komot kira pniang Henry ki babe ki mra pniang Henry wat bakla ka syarak te ki don baro shipau ki don syarak tinga kwa mani fine ka por ngap ba paralok Baras pongot kila mar ke jing penim. Baras pongot kamen sim ki de bala sis pa da mense da oblay. Kamot ki dan ka syara. Kamen sim ki gala yam. Dai don tang jing fair hang ni baki ba start kira pniang. Ki ba be kim ra pniang kim don klong pniang. Kim don khiu pniang ngamo banong. Ngi se kran shibet fin sa kham so tho nang ila poi sahadian sa kham shakhmat sa khandiat fin sa so tho bai gani. To ngan shuang tang gum ni. Kini ke ba be ki shukrman ye ka e bala dab. Kikerman nega bala adab. Da shisha haki por ki bala adab kini ki bada kelab buat. Kila da sham yo bulai, kila da mat ega jing penim. Mdai setia ki basu long niam gini ki bala da mat ega jing penim ga jong bulai. Kila da mat ega jing suspa. Kila da mat ega jing eda baru tra ega jing imjaki. Kila don ye kata ga jing eda baru tra ega jing imjaki. Henry ka banang ya ikisngi. Ka perthai ka tani ki ka job ki ba ki khlem le abha ki khlem shakri bha ya utra ngana sisen kini ki kerman ka bala dab ki khlem pe chu ya ka bamanta ki long kumno kin ma parala filong kristan drajing iwang utabe ne haban ko utakan uban lanye ndei ba ngin khmi ka tai ka bashatai ne yo don pe jang fifi dang motor ne aba ngawan nang yang balong kristan aba imei pa jang balong kristan trane isne nga si jang jingwan jang em kata ka bam la along ka jingpen em ka dai shimat wat lada ka dai shimat ru kan mau lada kisna balai fi shakri bha lada manta fi klam la bha kan mau paralo kata dai ka bam sngau tana na mar kita ban mar kini ki thesati ki babe ki long kumta ki kerman ya ka haka ai ka ba kiladap ka ba kile bha o ka ba kida perkhat sngau tana ba haka to por IT ya to por walai kerman ni ka bala adap paralo walai kerman ka bala adap ublai pe ya ka ba manta kan mau ngi shakri ublai boong ubaong ngalong habau Moses ang nganlay ang mekerteng ai hakpat ki khun Israel nganlay she Egypt ublai wang khele ong ka kerteng zonga ka dai ngalong ukhlam ong ngala long ukhlam ong ngandang long ublai ong ngalong kamut ublai de besutunat ye ka ba menta fi ka ba menta mamarta ka daw ngan sisen lada ublai usutunat ye ka bala adap kamu ul kan mau sa ai ki pop jangi ublai usutunat ye ka ba menta ublai upe ye ka ba menta namar saisen ngan kata sisen kini ki fi lenti ki pet penban syah kirman man ye ka bala adap to kabasaw ba bakhatduh paragani kabasaw ngan I feel lightly ki ai kabaning kong kompanyang dengila ek testament gabarem haka testament gabarem kompanyang baru ki krane kompanyang olive bat kani kompanyang olive kadai kabaning kong ki penan kam kabak ka kham tam lele ka tu kompanyang jingpan sle kabakishim na ka tabernacle ka daton ka jingpan sle ka ba khampera ka banginom don por ben ekran hangne kabakipen sle sim kipen sle ka por gitung sim ngamot banang nang ta baki thung lengdo yano kipen sle da tu kompanyang bagishim na ka tabernacle kadai kepada khle shibon ki kompanyang olive kabaar per kompanyang ka testament kabarem kadai kabaki penan kam ki syarak hakalana kabaar husaw tangan da pulina ka Bible bakan lang jingkur khuifi hakalana kabaar husaw jengki Leviticus kadkhat kabaning kong thado kabal saw hang tu finlap agak tian jong oblai kaum ni kasngau tanat bha kai ga bagak tian jong oblai kaum tangan puli arfu saw Leviticus iwe do saw baru troy la kerana Moses doang tu hukum ye ki khun Israel bakin walam hami ye ko ompnyang ole pasngor ba bha ye ka jingshai ye ka bantang ki sharak halaga sngi kan long shabar ka jingka jang ka jing pla po ka tabernacle ka jingseng baru aron unbu be ye kan ni nado jan me hado man step fi nado jan me hado man step hakmat utrai halaga sngi
To kan lang ka hukum bajunom ya fi patang la patang. Halor ka ding penyang syarak siar unbu ba ji syarak halaga siya khmat utra. Ngau ka fin bat bahai goi ka tien ga ang hang ni ka umno. U aron ki lingdo akamot ki haban thang ga syarak joi kin le bahai ga ni kumno skap ka tien jom no. Nadu jan miet hadu men step. Man laga si ki thang ya ka syarak ka ding penyang syarak nadu jan miet hadu men step ang ka tien jong oplay. Habang akran ha ka tu ga jingkran jong ga badang shudap. Sapang ka mensim juga jing syukur. Kan ma para laga syarak ka tabernacle ki thang na do jan me da do men step. Por ka badum ka mot. Dala syai ka si ka mala yo iye ka jing syai jang ka si. Aba fiem ka jing em Kristan baro ka jing syai kawan na ka tien ka jang oplay. Kawan na u Jesus Christ. Uba u Jesus Christ ru udai ka tien jang otra. Rehaba ngi em gini gising bakhatduh ko mong ang ifiga to ga iwe Ioanis kalang ga ba ar shite ben kang jong Ioanis kalang ga ba ar ka de bo Ioanis utho ba tang spang Krislam le ga men sim syukur de hang to bo Ioanis ong ka jingpasle kan hikaya fi kata kamot hakapor ba dum ki sa thangi ga sharak ka ba thang de om pneng olip kane ga de ga jikai ga ba kodor bangi em ni gising bakhatduh kisi ki ba dum ha spang ga ba kan man sim ka don ka jingpen hikai syukur ngi don kame ka jing ngi don kame ko om pneng jong men sim ba khoi jong play hallelujah aga jing imam la ga sing ngi don kame ga tien jom ngi don kame ga jing sha re ka por ga ba dum ha ki por jing jing e ka por jing jing dum fi don kame ko om pneng jong men sim ba khoi jong play kan ma wi ko om pneng olip tien jong play kang ndai ga ba thiet ha temple de ga ba shi ai so ba da ki pat ba jong ki khon Israel hi to ka ta de ga ba tien jong play kang to nang ta pa de da filai pa cha ka testament ga ba thamai ko om phneng ga kran yaw men sim ba khoi jong oblai ko mangal ang ifi mentan tengan pulian ka shite ga ben kong jong Ioanis ngan ang saisen ka om phneng ga kran ya ka jing pen sle jong men sim ba khoi jong oblai to pe ba ga tien jong oblai kom le ngan puli iwe Ioanis nang ba ar ka de khat ka ba ar pho ka bible kom ne ska ba re ma fi don ka jing pen sle utaw ba khoi pat fi tep ya ki ai baro kan ma ngi don ne ko om phneng jong ka jing pen sle jong men sim ba khoi jong oblai to kata ka dei ko phneng ka ba ar ka syarak ngalang ifi ka syarak ka krani ka men sim fi ka syarak ka krani ka men sim jangi nama da filet na ka proverb ko lang ba arfo ko dekhat ba arfo nyo snga ba proverb arfo nyo ko dekhat tin jom le kong ka men sim jong obreo ka dei ka syarak jong utrai fi ka men sim jong obreo ka dei ka syarak jong utrai snga ba nganong ifi kamen sim jong obreo ka bampat kala ka bamot kalang mo ka syarak ka balim kamen sim jong obreo bal akala bamot la ne ka breo ka bal akala bamot kalam ka syarak ka bame kata de ji sha bakraw philong ru pur thai ka por nga dang long ru pur thai nga dang no eladi ha por dang long ru pur thai ngale shibun ki ai ban ngam sngawi ai dangale ka ba snir ngam sngawi ai namar ka men sim ka dang kampat yo imat tigi khmat bagan jaman sim kampat shay de ka syarak rementa dangala ya ya kelenti jong utrai watang kendiat iba ngabakla keran ro kajing itip lem jonga kala kata kamen sim jonga kamsok balai ngide ga syarak ka balame marta ka daw ngaka bani fini ka por kamen sim ka syarak ka kran ni kamen sim haga ju ka por ka syarak ka kran ro e ga jinglong men sim desi fila malang haga no ko ruka balai ngo angkom ta ka syarak ka kran ni kamen sim bar haga ju ka por ka kran ni ga jinglong men sim jingi namar ka jinglong men sim jingi ka kha de inda kamen sim jingi ka em ka jinglong men sim jingi ka wan de ndam daga men sim jingi ka laim nginum don jinglong men sim ka ba men sim jingi ka dangiam ti de ma daga daw ngano sa yisian kane ka men sim jingi ka em de haba ka mat e ka jingta jong oblay fi ka mat e ka jingta oblay anda ka men sim ka laim ka wan ka jinglong men sim ngisang yo to ka donot shagir blay ngi yo to ka donot it blay ngi yo to ka donot mo ban ya ek lenti jong tra ka tari ka jinglong men sim Kina mata kata ka syarak kata ka syarak di dema ta daw ngan ang finiga por nda fi shakri blai paralok ka jinglong Kristan ka basisha ka dai ka bangida don ka jingta ka jong blai fi ka dai ka jing shakri ka bangida syam men siam fi naman gidi ka syarak ka balame te ima ta danga sya fi Kristan runia umlong gumta ule kan momon uri emru perthai ya ru perthai maki por ji sang he ulaban le ji sang wat sngawi ai kran te bakham e ulaban le ji sang he tamba shakri blai dan jia de hiru badu belai ngana sise
Namar kata daw ngani fingi emagi sing bakhatduh tengin tiap baga jinglong Kristan ka basisha kadai bangi syakri daga jingsham mensim gidaran ka jinglong mensim gidaran ka jingadai padu blai khaddu ewai hagabai dai bagani ken mau ka jinglong mensim jengi kanang san ngipoi se ka jinglong rangba ngipoi se ka jinglong rangba kanang san kan ke jinglong mensim nginang san kat banginang yo ek ktien jong blai kat banginang te ke jingi dai jingi badu blai kat banginang te ke jingi dai jingi blai kat banginang yo ek ktien blai nginang san ken mau ka syarak kanang syai nang syai haleluya katakan parlo ka dai ka syarak kabalai bat ka bakhatduh ngini penkut hang ni atat kabalai ke dai ki khium phniang pio ikat kam ni ka Pharshi ki bastat ki ra khium phniang ha ka ba ka babel khasi kong ki khulpi ki oil vessels kiba start ki ra khium phniang namar ki khium phniang ki krania ka jinglong jingim sashi sen ki khium phniang ki krania ka jinglong jingim kan mau ka jinglong men sem ka jinglong men jingim ki yapher ka jinglong men sem ka de ka badan hapo jongi ka jinglong jingim ka de ka paw shabar jongi ha ka jing shisha ka jinglong jingim jongi ka yathu ya ka jinglong men sem jongi ngangai fi yokem me kata mo ka jinglong men sem ka de ka badan hapo ka jinglong jingim ka de ka paw shabar ki bro ki laban yo inabar ani ba iru blai ani ka ba iru blai hndrei kapan pin shisha kata ka de ka jinglong jingim jong tau bro kata ka bro ka ba ki iru blai ngano sei sen ka jinglong men sem ka dan hapo ka jinglong jingim ka de ka paw shabar fi laban le ru blai kat no lei kot compare ndai la daga jingim jong fi ka jinglong jingim kam ya de ba kata ka jing I kum ba filong ru blai kata ka mot ka khlam dai ka jinglong men sem ka ba biang kam dai ka jinglong men sem ka fi da yo shisha shule man le la dangan le kum ta mangaru namar ta ka daw ngano sei sisen paralok kan ma ka jinglong jingim ka krane ka jinglong men sem ka krane ka jinglong men sem ka jong ubrio marta dang ye kran jinglong Kristan ye kran jinglong Kristan ye kran ka ba paw shabar ka babel kong we do no kres long jing thaw ba thmai ka mat ka jinglong jingim kala thmai kala akalla ya ka jinglong men sem manu ban yo I phimla ban ye ka jinglong men sem jong ngamla ban ye ka jinglong men sem jong fi re ka jinglong jong fi ka jinglong jong ngin yo I ka paw gi ktien mga kran ka paw gi kam ngi trei ka paw gi jing ha ka ya yang bat kum ta tar marta ka dang si sen kan mau bha ka jinglong jingim jingi ka de khium phanyang fin sa song thu bha ye ka ta to kan mau umen sim jong ublai umla ban shong unumla hiru ban shong bat ka jingim ka baken riang phila ban ngala pediang utrai phila ban ngala khla bamot ai ngoi ublai hre la dak ngi klam im ka jim ka babet ben sim jong ublai unumla ban shong bat ni pe bhangan puliana ka ba ar Timothy kala nang ka ba ar gad khat ka ba ar fuwei Timothy Ukraine ki tin ba sngaw tanat ba ar Timothy ar lenong gad khat ba ar fuwei Skabha namar kata la da ubreu open kho yala dina kini ulang ka pliang badan buram ya ka balapan kentang kho babet ya ka kamu kenrat haga balapan khre ya u ya ki jingle ba baro pi u pala ne uthoi Timothy ang la da ubreu open kho yala de kamu ulang ka pliang ka badan buram haga babel khasi jingi ka tho ka pliang ka badan buram ka tho daga tin pliang re de file de ka babel English kong Ephesos nginlang ki khiu ki badon buram nakabanta ka buram jong utrai banle eke babha nam ta ka buram jong utrai paralok nganang si sen la dau pun khoi la rangi pun khoi hap kene ka jinglang men sen sapo ka sami sabar bangin lang ki khiu ki badon buram nang ta tongan pule di kalatia kan yarap ingi bengin song thu ya umen sem ba khoi jong blai kenapa kan yarap ingi kalatia la no besan ka dekat ka ba ka dekat ka ba khatsan khat rio ka tien jong blai kong nes ngap ha cái bậc tiên trong play con to cá đặc tia săn lòng khăn riêu khăn nhiều rồi ngóng cái phía tôi giải đâu mình xiêm từ công ta phiền ông pendek cái chân qua cái đó nằm bắt cái đó cái mar percaya mình xiêm bảo tao mình xiêm mar percaya cái đó phía ngap ka ban phiền por haba ông là đang nghiêm bét cái jinglong jing em phía là đang nghiêm bét cái jinglong jing em kata ka mot sapo dan cái balam kan riang ka sapan khai ta ka jing bambet jeng ka jing em Bat ka babel kong dang imbe ke jing kata kamot ngilong kenja perthai fidan ka man so tu da fisyak replay filang Kristan dan tang atli ja ka yang ya ubrio
da fila syakri blai fi yang kaliang jong oblai da fim syakri blai fi dan kaliang jong perthai judon jaka yang pedang ban nga sha oblai ru em sha perthai ru em nga yang ha pedang don gum kata ga jaka para lo fi dan ba kaliang jong perthai ne fi dan ba sha kaliang jong oblai ti wala da fi syakri blai do da fi ken riang nga ko am fin por fi da lam perthai fi la long ru perthai men sin jo blai nom la ban shong sa na maru men sim long persya ga do bat ga do long persya yo men sia di marta gadau Ephesos kanang basau ga dekat balai pho ka wene gi dekat Bible ki banga ngop tunat ke balong jingger hu palat yanga sau londong lai pho ga dekat Ephesos hang tu filap bagak tien jong balai ko ini kintia Paul ang hiti wang hang tuang tuat pensong CPO men sembo ko jong balai daw bala shan sharp ifi hadu kata ka sngi jong ka jing seuspa tuat pensong CPO men sembo ko jong balai daw bala shan sharp ifi hadu kata ka sngi jong ka jing seuspa ladang ipin sengau si ino ada gabang ngim dan ke jinglong men sengau biang bat ke jinglong jing imro ke lanang pau syabar gabakin riang men senjo ble ono aban syongsa ko ompnyang kamla aban syong ngilong kum ki hiom pnyang ki bapai ki ba ko ompnyang jong men sebo ko jong ble kamla aban syong amar ta gadaw ngan ai fini ke puar parla ke jinglong jing im jingi kadai ga badon kam hado kata-kata nambar kidai ka khiom phnyang pat yo mun sem bo kho jong blai de khiom phnyang marta ka dawn si sen menta fila sau thu phin sau thu ang ne ta balai be kitu ge ba be kim non khiom phnyang balai be kitu ge ba be kim non khiom phnyang mar ki em ge jem ga bakan riang te u khiom phnyang jong ki bo pe kum no kin ra balai ki ba be kim non khiom phnyang kidan ka jing em ga bakan riang te kum no kin don khiom phnyang ki marta ka daw ngimla ban khwilen ti ga jingwan jong trai rengkat ba ki jinglong jing im ka bakan riang o em paralok ngi ha ba ka thop jong ki theisat ti ge ba bi ngin ha ba ka thop jong ki theisat ti ge ba bi shumudur shu tharai shu antat ban abe ga jingwan jong trai phimla ban abe ga jingwan jong trai da kata ka rukom le de da kata kanti upleun kur khui fine ga por paralok idang kran tangkat to khandiat shwa ha ga banta ka baar la ngamla ga banta ka baar ngan betang sa ga banta ka balai abe gane ge jingkai kan yarab fi baleng akran nganda kran khambha gane namar ka dei ga don kampalat ngai fin da basang gane ge Pharshi ki SHIPHEW ki thai sati ka dei ga ya dei e bat ni kristan ke bem hakini ki snam menta hakini ki por jingi ka dei ga dei palat gane ge Pharshi na ba utrai wan ha ka por film poi perkhat tangki kristan ke ba dap phnyang ki badan ka sharak ka me kin le ka si jong ka jing raw no haki we gi tien tangki kristan ki ba sta chi sha ngano si sen ki ba be kim don khiom phanyang ka jinglong jing im ka pa me de ba tien jang blai umun sem blai la ban shong ka mot ngi pen so si umun sem ko jang blai Paul ngan pernga sai sen sao lai pho Ephesos on wat pen so si umun sem ko jang blai da wala sius da wala shan sharp fi ya fi hado ka si jang jing sius pa ka ta si jang jing sius pa ka si jang jing rong no yang ala sius pa mentang ala priang uci supres la sius pa yang kasi jong jiro no kadi kasi jong jing suspa ya kai pada suspa ni kamet do jonga ha kasi jong wan try babel kong an pengkelador ni kamet jengi shakamet ka badan buram uble un suspa yang ya fi na kan kamet do un suspa ingi na ni jinglong perthek ngin kup ya kamet ka banjaman sim kumutra blam ipat ngin shame utra sin pedang tong ngin long ki thai sat ti ga bastan ngin saya beteng ni jingkai uble un kur khui fi ngan duai ko pa nga duai de ga do no jonga paro daga kertenga jongu Jesus Christ banana surat ablay be e jonga ngabu ti ko pa ba kane ka bangahi kai ka banta ka banning kong safang ka ni ka Pharshi jong ki SHIPHEW ki thai soti baro aki ba pe yakini try kin yo jingru ngaduai daga dono jonga baro aki ba pe yakini kin yo ai ka jingta akin yo ai ka ji kai kin pen be yeladi kin bu elade haga kerdan kum ki thai sati ke bastat haga siba me wan tribe an shaw ngin ya hair ko tribe e changa naman gidan ka tien ke jang me ka ba em tra ka ba yarap ingi bangin pej bangin so tho kum da ban em kum ki thai sati ke bastat hagi ni ki singe ba khatdo daga kerteng jong u Jesus Christ ngaduai ngakar khuya baro ki basngap ya ke ni ka tien jang me tra haga kerteng jang me ap ko pa be haga kerteng jang me try janga Jesus amen.